Amtang kinong di madan ki bami syakmat bandawa nak sarkar jila bansya eki mandi ki mar ki mata yodo bara kendailat Henry minta lami sekaseng kinong bala ka ai keteng Meghalaya People Labor Union ki dawa nak sarkar jila bakan syano e kinong bala bakin le tre le kita khnang ban pendap pendiang ya kayeng sam ka jongki hadin si benai tam bala pha song yeng namar ka jingdan unie ujingpang coronavirus ngai ba obalan thongni assistant secretary jongka central body jongka ka Meghalaya People Labor Union di ka Meghalaya People Labor Union MPLU ka kwa ban ai jung kren ta kasni di ka ban kong nga sngo ban ai ngon kong ai ble nong bu nong thau balai yang ngi man pakot pakhya ti habi de ba ka ni ka jing e jong hi paro ka pa mantang lamat nadu UR hajar arpo arpoi ni lamat ni ki jing e nang ba ka jing wan jong ka jing pang covid khat khandai coronavirus ka ma ti shibu ni lamat ki jing e gila sun e ru gitu gila not ki belajar beladu no e lagi jong ki pe ba thoin te hanrei le unno tau ble bala bali ra te nge ai ru ki jing so lem che ki ban pantang ni ya ki lung ba ko boru ble no boru cha te abi di alor kan ni kwa ba no yei nang kong e ba ki jing khya jing shon jong ki pai ba ba kham tam ki ba du brang li te ka MPLU ka sang ban kan tu ko ya ki MLA ka ba ka MLA scheme ka bu judan berbor te ki MLA budan buram jongi baro halagi jongi constituency apo jongi ke jela jongi baro koi ki ban sim khia ba ka ba kum hak ni por kham tam e bakin no ka jingi rap sha ki ki ba long ying ki lanot kaban yatrir berangkat ki dorbar shilong bero phe umjur ki ba kitip kampha ye kitaki longying ba lanot ti kamta dei than bangin chikno lani kan tha tang ye ka sarkar poi ka sarkar ka ha ban pe bnya ye ki jingdon kampai ba baro tin rei kumbakolong ha ka por ka sarkar ka nom la ban kitli lo dia baro iwe pe we ka kamram ka ba haban sim khia ki deki MLA ki badon borom ki jongi ki haban sim khia ya kan ku maglong ki bakini tir kar kat ki dor varsino paro tito habidi bat ka jing e jongki nong belasngi ki jongi ilama ki jing e ha kanika lockdown kaba imio shu ban literally kita imio shu ban balakit nang ila do ikitam ba phero phe khamta mi ki babalas ni te munta kaipil yu ka karpa juri ka sarkar ba kan sno bha ban plai lu no ye tu ki nong balas ni ba pher amdala ban nyo kerteng iki chai kam ka ba ki ba ngi tre kham tam yang iki lebor tikum juru kam da dei ka ba ngin shu dawa na sarkar ngin dawa na no ringin hapan yang hala ichong ti ki ja kum no bangin yo ba om bakin tangan tang tikinong di madan tang tiki biya ki re baro kinong bala ki batangan baro batangan dia tu kin yu aja tangi di kinong song dukan kin yu aja tangi tiki badi mar hatu baro kinong bala ki hapan bala khap tre baro batangan ni te MPLU ka kerpat ju sarkar ba kan sngo ba ban plai lu no ya kani bat ki pai baru kin so thu ya kata kin burunti lang bagai ki protocols kamtam bakarang don kunang dia jingja manta bakim dei ban ya lumpai ba kim dei ban ya jan e iti ban ya jangai wei ai wei kumbala pasa khoi khia
belata ke sorkar ngkat ka kia ka tanat juga jingko jingkia mah to ti shu song ban ong ba kitei ki nong bela ki jongi ki blau apply ya ka scheme bai bam kumbak sorkar kula lim syam sam jong arja apho ni ilang bagi social media ba hidon ki pempat yo lot ya ketika bisa bak sorkar kalamang makin tak bah ke jong tat ya kitei ki bala dap apply syaka labor department ti ngak kepat ke sorkar bahkan simkia ban siu dap na iki nomor kita na pedang kecing kumju ngakan turu ya gitu kiba ladap apply ya pikir tang jung ki ladap register hakale labor department bakin sengubah ban penbiang na kikot kislah kung bala ong sembut menteri rang ba jong jela jong ibroi iba Preston dan Song bala ong ba kim sempat biang di kikot isla di kumnon paya bisa ke jong ki di kentu biang sai ni ki tu ki bala apply bakin pen biang no kloi kenang ba di hok ban yo ya ba ke jong